Ki pulit ka East Giant Hills haka South Rikleber, kila kiamno ya wahesh nong jong kalaka dong umman, umarimi amklo, namar ka jingjia jong ka jingakan an hapadengash nong lama bat laka dong umman, kabalapan mi ya ka huri hura, bat ka jing kuli, kabalapan mensawi laingot kinong shong shnong kalama. Lakban kedau bakan ka jingakan an kala jia hakalai Rikleber, namar ka jingakan jia jaka hapadengash nong lama, bat kash nong laka dong umman, kata ya ka way ka beri kuwai bala terba ban penhap ya ka surok Greenfield High Speed Corridor. Halor ka ni ka jingjia kinong ngalam shnong jong kalama kila ujor da ka ejahar persha ya wahe shnong bat ya ki katu ka ningut kinong shong shnong kala ka dong umman. Halor ka jingkeno bagi don keti ban siat da ki sulai bat penman sawi kinong shong shnong. Ki pulit kila penlong ka jing toket ya wahe shnong bat kidang penlong ru ka jing twet ban yok kem sai ki weipat ki badan keti ha ka ni ka jingja. Kini ki laingot ki belangat ha ka jing mensau ki dei ki bala tip kerteng kum ubiron amron song arjan rupsi bat cheerful suchen. Layat hu ru ba ya cheerful suchen ubala syak siat na ki benta ka kepo lapen kan riak no asya super care hospital Shillong na ka da ko jing mensau jur. Kat ba ubiron amron song ula syak siat na ki benta jong ka kli bat u arjan rupsi ula syak siat na ka kti bat menta kidang dan hap ka jing syak sumar ha Woodland WK Hospital Sabak Muswang West Giant Hills. Na kaliang u district magistrate ke East Giant Hills Umanish Kumar IAS na du ka te ka sngi ula penjari da ka kindon sispa an ripula jong ka BNSS ka bakhang persya ha kini ki jaka ki badan ha ka jinga ka jia hapadeng kini ki arshnong. Kat kum ki kendon lakhang persya ya ka jingalum briu ka bapalat ya ka sangut ha ki jaka badan ha ka jinga ka jia hapadeng ka shnong lama bat laka dong umman bat lakhang persya ban ra e ki no kinu ki tiar pen mensau kum ki tiar siat ki tiar pen bethei ki wan ki dieng bat ki weipat ki bala ban pendan kam kum ki tiar pen mensau. Na luar kata lama ham ting e ru ya ki no kinu ki briu ne kin hun ki bapen thot ne tuklar ya kalek kawan jong ki briu ki kali ne ki bapen poi ki mar badan kam. Syuk lama nating e ru ya ki no kinu ki riu shimet ne kin hun ban pen thot ya ka shong suk shong shngan ki kam pen shit ne aiding ban pen mi jia kan an bat ki no kinu ki bayale persya kin syak pengat hai ki kendon an beper jong ka BNS lembat ki weipat ki kendon an.